Ka khubor mynta ka sngi kaba ngan kren hapdeng jong phi, nga ngeit skhem kan dei ka khubor kaba U Trai un ai ïa phi ïa ka jingpyllait kaba khraw. Lada don hapdeng jong phi phi kwah ban ïoh ïa ka jingpyllait kaba khraw, khmih lynti na U Blei, ym na u briew. U Jisu u ong ïa kine ki kyntien ha kane ka gospel ka jong u Ïoannis, na ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 31, 32, ong: Namar kata U Jisu u la ong ha kita ki Jiw ïa kiba la ngeit ïa u, lada phi ïai sah ha ka ktien ka jong nga, phi long ki synran ki jong nga da shisha. Sngap ïa ka dkhot kaba 32: Bad phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Bad phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Mynta ka sngi lyngba jong kane ka khubor, nga ngeit U Blei un ïalam ïa nga kum u shakri jong U Trai ban kren ïa kane ka jingshisha jong ka ktien ka jong u. Ka jingshisha jong ka ktien ka jong u. Bad yn pynithuh sha phi, yn pyntip sha phi. Bad haba phi tip bad phi ithuh ïa kane ka jingshisha, haba phi pdiang ïa ka naduh ka dohnud, kane ka jingshisha ka ktien ka jong U Trai kan ai phi ka jingpyllait kaba janai. Nga ngeit uwei pa uwei na pdeng jong ngi ngi donkam ïa ka jingpyllait. Don na pdeng jong phi, phi don na pdeng jong ka jingeh, ka jingïaleh, ki kynjri jong ka jingeh, ki kynjri jong ka jingpang, ki kynjri kiba bun jait, kiba teh, kiba khum ïa ka jingim jong phi. Khmih lynti na U Trai ha kane ka por. Sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba long ka jingshisha. Dei tang ma ka kaba ai ïa ngi ka jingpyllait kaba janai. Ym don da kawei pat. Nga sngewthuh ba ka jingpyllait kaba janai bad kaba shisha ka dei lyngba ka ktien ka jong U Trai. Ka ktien ka jong U Blei la pynsyriem ïa ka kum ka waitlam arliang styrti. Nangta ym don uwei ruh u kynjri, lada u heh katno katno, lada u khraw katno katno ruh, hynrei ha khmat jong kane ka waitlam kaba long ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei, yn pynkut lut baroh. Ka shong ha ka jingnang jong phi ban pdiang. Lada phi pdiang ïa ka naduh ka dohnud, kan wan ha ka dur jong ka waitlam, kane ka ktien ka jingshisha ka jong U Trai, bad kan ai phi ka jingpyllait kaba janai. Ka khubor kaba ngan kren mynta ka sngi, nga buh kyrteng ïa ka, ka jingsheptieng ka nongshun jong phi. Wat phet, hynrei ïakhun. Ka jingsheptieng ka dei ka nongshun jong phi. Wat phet, hynrei ïakhun. Ong bad nga, ong ngan ym phet. Ong shisien da ka sur bajam, ong ngan ym phet. Ngan ïakhun. Phi long ready? Ngin ïakhun. Ngin ym phet. Ngin ym long kiba khawieit. Hynrei ngin ïakhun. U Blei da ryngkat bad ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Amen. Ka jingsheptieng, phi tip ka jingsheptieng kan ym ïeh ïano ïano ruh. Kan ym ïeh ïano ïano ruh. Kan pyrshang ban beh thong bad ban pynkyllon ïano ïano. Ka jingsheptieng kan ym ïeh ïano ïano ruh. Kan wan ban ïaleh man la ka sngi, man la ka por. Bad ka jingthmu jong ka ka long ban pynkyllon ïano ïano. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, kane ka jingsheptieng kan ym ïeh tang namar ba ngi don spah, tang namar ba ngi don kyrdan. Kan ym ïeh namar ba ngi duk, ba ngi jynjar. Kan ym ïeh ïano ïano ruh, kan ym ïeh. Kan ym ïeh wat ïa ki shakri kiba dang sdang ruh, kiba la ïaid kham bun snem, kiba la ïaid slem bha ruh kan ym ïeh. Kan beh thong nadien. Man la ka sngi ka jingsheptieng kan beh thong, kan ym ïeh. Nga ngeit phin ïoh nyngkong ïa itai point, khnang ba phin sngewthuh ban long ready man la ka sngi. Namar ka beh thong man la ka sngi, ma ngi ruh ngin long ready man la ka sngi. Ngin ïakhun. Ong bad nga, ong ngin ïakhun. Ong shisien, ong ngin ïakhun. Kata ka dei ka sur kaba tlot, nga kwah ïa phi ba phin rem. Ong shisien, ong ngin ïakhun. Na kata daw, kane ka jingsheptieng kan ym ïeh kumba nga la ong. Khamtam lei lei haba phi thmu ban ïaid shaphrang ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Haleluya. Ïa ki briew kiba angnud ban pynkohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei, kane ka jingsheptieng kan beh katba lah. Kan pyrshang tad haduh kaba ïoh ban pynkyllong bad ban pynsangeh, khnang ba ngin ym poi thong. Shibun kiba don jingkhot, hynrei khyndiat kiba poi sha ka thong. Namar balei ki sangeh ha shiteng lynti? Ka daw ka dei ba wan ka jingpynsheptieng. Ngam kwah ïa phi kum ki shakri ki jong U Trai, phin kut tang ha shipoh bar, phin kut tang ha shiteng lynti. Hynrei lyngba jong ka ktien ka jong U Blei, ngin poi shaduh ka thong jong ka jingkhot ka jong U Trai. Ngin poi shaduh u ribbon ïa uba U Blei u la buh na ka bynta jong nga jong phi, da kaba peit sha u nongpynlong bad u nongpynjanai. Amen. Ong ba nga ïaroh U Trai. Na kata ka daw kane ka por, lada dei ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta, phi ong nga long u briew lane ka briew kaba nga sngewthuh nga don kata ka jingkhot na U Blei. Nga la pyrshang ban wan Bible study katne namar ba nga angnud ïa ka ban pyndep, ïa ka ban ïoh ban shakri, ban pyndep ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei. Lada don na pdeng jong phi kiba kum kita, hallelujah, praise the Lord, ïaroh ïa U Trai. Kane ka khubor ka dei na bynta jong ki kum kita ki briew. Amen. Bad nga ngeit skhem baroh ngi hangne ngim kwah tang ban shu shong, ban shu sngap, hynrei ngi kwah ban long jingkyrkhu ïano ïano. Hallelujah. Bad ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban pule bad nga, to ngin ïa pule bad nga na ka gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 4. Ka gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 4, ngan pule ka dkhot kaba 35. Gospel jong u Markos, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 35 ter ter. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, u la ong ruh ha kite, ha ki ha kata ka sngi, ha kaba la janmiet, ka mut u la ong, U Jisu u la ong ha ki synran, u ong ha ka por janmiet, u ong ïa kine ki kyntien, u ong, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Pynbud nadien jong nga, ong, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Ka dei ka jingkhot ka jong U Jisu, ym tang na bynta kine ki synran ki jong u, hynrei na bynta jong phi kiba ïohsngew ha kane ka, ïa ka ktien ka jong U Trai mynta ka sngi. U khot ïa nga bad ïa phi, ym dei ba ngin shu sah beit hajuh, hynrei U Trai u kwah ïa ngi ban ïalam sha shiliang. Don kaei kaei kaba u kwah ïa ka ban pyni, ban pynpaw ha ngi sha shiliang. Ngim kwah ban neh shi jaka, hynrei ban poi na kawei ka level sha kawei ka level ha ka jinglong mynsiem. Bad ban poi sha kawei pat ka level, phi donkam ban pynkohnguh ïa ka sur ka jong U Trai. Lada u ong, ïa ngin ïa leit, na shong se. Na leh kum ki bym ïohsngew. Hynrei mynta ka sngi phi la ïohsngew, nga kwah ban ong ïa phi kane ka khyllipmat. Balei phim ong kumba nga ha ka dohnud jong nga ba nga pule kane ka ktien ka jong U Trai? Nga ïohsngew ba U Trai u ong ïa ngin ïa leit, nga da ka sur kaba jam ha ïing ha kamra nga ong, ïa. Amen. Balei phim ong bad nga, ong, ïa. Lada U Jisu ong, phi ïa lai, ong phi. Ym to ong phi ïa lai, phi te phi. Ong nga ong phi. Ong ïa. Ong shisien ong ïa. Is, nga bang ada kyntien. Ïa ngin ïa leit sha shiliang. Bad haba ki ïa leit sha shiliang, kaei kaba jia, ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 37, te la khih ka eriong kaba khraw. Ka eriong kaba khraw. Bad ka jingat pynlung kaba phyllok sha ka lieng, kat ban pyndap ïa ka. Kaei kaba jia? Ka eriong kaba khraw. Kaei kane ka eriong? Ka eriong jong ka jingpynsheptieng. Amen. Ïa ki briew kiba nud ban pynkohnguh ïa ka sur jong U Jisu kaba ong, ïa ngin ïa leit. Bad haba ki ïa ïaid, ïa leit bad U Jisu hajrong jong ka lieng, wan ka eriong kaba khraw. Ong phi, ka jingeh kan ym ih. Kan ym ih. Namar haba phi thmu ban leit sha shiliang, kan ym ih. Kan wan ha ka dur jong ka eriong bad ban pynkhih phyllok ïa ka jingngeit jong nga jong phi. Amen. Ka jingngeit jong nga jong phi, nangne naba sdang te heh bha i jingngeit ani. Namar ba dang ïa dep ïohsngew te ki synran ïa ka jinghikai jong u Jisu shaphang symbai tyrso te. Dang dep ïoh jinghikai te. Na kata daw ki nang heh bha kane ka jingngeit. Bad u Jisu u ong ïa ngin ïa leit kum ka test ïa ki synran. Kane ruh ka dei ka test na bynta jong phi. Amen. Na kata daw wat leit sheptieng ban face ïa ki test ha ka jingim jong phi. Namar khlem test ym don jingpass. Khlem exam, phi mut ban kiew klas, phi bakla. Hynrei ngi donkam ïa ki test ha ka jingim jong ngi. Bad u Jisu u ong ïa ngin ïa leit. Bad ka eriong kaba khraw ka wan. Bad ki jingat phyllung namar ba heh ka jur ka eriong, ka jingat phyllung ruh ka heh. Bad ka tied ïa ka ïing lieng. La pyndap ïa ka ïing lieng. Lehse na pdeng jong phi phi ong, nga la shakri ïa U Trai te. Sdang ban shakri ïa U Trai te kumno Bah Ker haba nga kwah ban pynkohnguh ïa ka sur ka jong U Blei. Ïaid shaphrang te ka mih kane ka jingat phyllung. Na kata daw ka mih kane ka lyer kaba jur. Ym sngewthuh, ym sngewthuh. Nga dang mut ban ïoh jingsuk. Pleng kine ki jingeh ki wan, ki jingat phyllung ki wan, ki la phyllaw ïa ka ïing lieng, la phi sdang ban pyndap ki jingeh na ka jingeh na ka jingeh. Bad ka wan ka jingsheptieng. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Haba phi pynkohnguh te, ma dei chong bnai te, boi malum malei dan. Te chong ha jingjied jong phi. Kwah phi i malum malei ne mo, i warap jur ne mo. Ha? Ha? Nga sngew kat nang jur jingeh, katte nang jur jingpynsleh. Kat nang jur jingeh, katte nang ku ha ka jinglong mynsiem. Te lada kwah ïa itu malum malei, te ku bi leh malum malei. Amen. Ong ïa ngi lada khraw ka jingkylliang katno katno ruh. Lada wan ka jingpynduh jingkyrmen, hynrei tang ba nga tip ba U Jisu u don ha ka lieng. Haleluya. U Jisu u don ha ka lieng. Phi tip kine ki synran ki leh kumno? Haba u jur ka lyer ki klet Jisu. Ki klet Jisu te. Ki synran ki sheptieng, pule tang ka Baibl. Ki synran ki sheptieng katba U Jisu u ïohthiah. Amen. Ngan ong ïa phi, kiba sheptieng ki panic. Hynrei kiba dap da ka jingngeit ki ïohthiah. Nga kwah ïa phi, haba wan ka eriong, phi dei ban dap da ka jingngeit. Phi don ïa ka ktien ka jong U Trai. Ym lei lei. Nga shu relax. Ngan thiah, ngan ym sheptieng. Amen. Ki synran hangne ka long ka jinghikai ïa ngi mo. Ym dei ba bakla bapli, ba ngi ruh ki dei ba bakla beit. Ruh suda ngi bakla. Ha ka jingeh ngi shait long kum kine ki synran. Bad ka long ka jinghikai ïa ngi mynta. Phi tip ki synran ki sheptieng. Bad haba ki sheptieng ki ïakhun ban tong ïa kata ka um kaba la phyllaw ha ka ïing lieng. Ïa tong katba nang tong kat nang dap. Ngan ong ïa phi, da ka bobri bad da ka jingsheptieng, da ka jingsheptieng, da ka jingsheptieng phi tong um. Phi mut ban weng jingeh, ka nang bun jingeh. Katno eh ka mok ïong phi wow ïa ko. Ha? Ha? Mok ïong phi iwa khian, ka jingphyllaw ha ka ïing lieng iwa heh. Nei te daw shem chitom. Ïaroh Trai. Na kata daw ki ïakhun namar ba ki sheptieng, ki leh long panic. Ngan ong ïa phi, ka jingsheptieng teng teng phi tip balei ka wan? Ban pynklet Jisu. Ban pynklet Jisu. Na kata daw bun kiba klet Jisu. Ari ym bha de. Lai how to. How to. Po how to te le nyo nyo. Tip de ka mon le hok kane ka kubot, hok kane ka sursun, hok kane ka thoh ini, thoh tai, thoh ari. Thoh da ka chuni, thoh da ka. Ile, u bun u lai ki Khristan. U tieng. U tieng, mlien Jisu, mlien jinghikai. Ong ïaroh ïa U Trai. Na kata daw Jisu ïohthiah. Phi tip, ym dei tang kata. U Jisu ynda khie u ong shaei ka jingngeit jong phi. Ngan ong phi, kiba sheptieng ki klet ïa kawei ka atiar kaba U Blei u la ai. Man la ka sngi, man la ka por, man la ka taïew phi wan sha ka jingïaseng, phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, la ai ïa phi ïa ka jingngeit. Bad haba phi ïoh ïa ka jingngeit, phi don ka jingngeit, phi don ka jingngeit, phi don ka jingngeit. Bad ka jingsheptieng ka wan ban ïaleh. ban pynklet ïa ngi ka jingngeit. Em. Kane ka jinghikai kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Lada phi kwah ban ïakhun ïa ka jingsheptieng, phi donkam ïa ka jingngeit. U Jisu u ong, shaei ka jingngeit jong phi? Na kata ka daw u shu ïeng, shu pynsangeh ïa ka eriong bad ka eriong ka sangeh. Ka baroh ki la phylla. Ha ka jingshisha u ïohthiah, u khmih lynti. Mon ïa ma u ong. Petros ne mo? Tip da u Ïoannis ne mo? Hynrei kat wa ïang leh me mo ong. Ym ïoh sahap kha da u. Wan da kyrsu to ong da u. Nga kwah ban ong ïa phi kaba ha kane ka por. Ha por jong ka jingeh, jong ka jingleh, jong ka jingpynsheptieng kaba khraw, ka jingat pynlung kaba wan ban tied, nga kwah ïa phi sei ïa ka jingngeit, wat klet ïa u Jisu. Wat klet ba ka ïing lieng ka jong phi nai sheptieng. Ka ïing lieng jong phi ka don ïa u Jisu. Namar dei ma u ba khot ïa ngi, ïa leit sha shiliang, un ym ïeh ïa phi da lei lei ruh em. Un ym lyndet ïa phi. Lada jia katno katno ruh ïa ka jingim ka jong phi, teng teng phi la sngew kum ban kut. Haba don Jisu un ym kut. Kan dei tang ka jingsdang. Ka experience kaba ngin ïaid bad Jisu ka kham khraw ban ïa kiwei pat. Kan ai ka jinghikai kaba khraw. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Nangta lym peit ha ka gospel ka jong Matthias. Gospel jong Matthias ka lynnong kaba 14. Gospel jong Matthias ka lynnong kaba 14. Ngin peit kawei ka jingjia hangne. Ka Baibl ka ong ha ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 22 ter ter. Kumne kumne ruh u Jisu u la kyntu ïa ki synran ki jong u ban kiew halor kata ka lieng. To, ban ym slem khnang ba phin tip ïa kane. Kaei kaba jia, u Jisu u kyntu ïa ki synran u ong kiew shuwa ha ka lieng, ngan leit duwai shajrong jong lum. Bad kine ruh ki la kohnguh. Nangta katba ki dang ïa ap ïa u Jisu ka wan ka eriong, bad haba wan ka eriong, phi tip ka eriong ka kren shaphang ka jingpynsheptieng. Wan ka eriong, kane ka la rah ïa ki, ïa ka ïing lieng, la poi shapdeng, shapdeng ka duriaw. Ki la kulmar. Ap shi ap Jisu hangne ha ka ïing lieng pat, ym don Jisu. Nga kren ha mynne ha ka ïing lieng kaba don. Kane pat ka ïing lieng ka bym don. Ka jingshakri Blei jong ngi ruh teng teng kumta. Teng teng phi ïoh sngew pdeng jingeh ruh don hi Jisu. Sngew bang hi. Sngew jngai hi. Hynrei teng teng phi sngew kumba U Blei u jngai na phi. Ym lei lei. U Blei ba ngi shakri dei U Blei u bym ju ïeh. Amen. U ïohi ïa ngi. U ïohi ka jingïaid lynti ka jong ngi. Na kata daw hangne phi tip kaei kaba jia, ong ka Baibl. Ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 25. Te ha ka jingap miet kaba saw Jisu u la leit, u la ïaid ha ka duriaw. Ong u la ïaid ha ka duriaw. Nangta u la ïaid ha ka duriaw, Jisu u la ïaid ha ka duriaw. Ki synran ki la ïohi ïa u Jisu na jngai. Haba nyngkong ki peit, kim tip ba u dei u Kynrad. Phi? Namar ka jingsheptieng ka pynmatlah. Kim tip, na kata daw, ïa u Jisu ki ong, ka rngai. Nga la dep hikai te ngi kane. Ngan ong ïa phi kane por, lada ka jingsheptieng ka bat sah ïa phi ha kaba khatduh, ïa kaba shisha phin ong, ka rngai. Ïa kaba shisha, ïa ka jingtrei jong Mynsiem Bakhuid ruh, phin ong ka rngai. Ngan ong ïa phi kane ka por, ka long kaba ma, nga sheptieng ïoh ha ka sngi kaba khatduh. Kiba sheptieng ïa ka bym shisha te kin ong kaba shisha. Hynrei kiba dap da ka jingngeit, U Trai un plie ki khmat ba kynja mynsiem ban ïohi. Amen. Na kata daw kane ka por, ngin ym ailad ïa ka jingsheptieng. Lada phi ailad kan pynmatlah ïa ka jingim jong phi. Bad kaei kaba jia, ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 27. Hynrei u Jisu kumne kumne ruh u la kren, u da ong, to sngew shlur, dei ma nga, wat sheptieng. Ong dei ma nga, wat sheptieng. Mano ba kren ïa kine ki ktien? Dei u Jisu. U ong dei ma nga, wat sheptieng. Na jngai u ong dei ma nga. Kane ka dei ka kyntien kaba u Jisu u kren ïa ki synran. Bad nga ngeit skhem ka dei na bynta jong ngi baroh. Ïa kane kajuh ka kyntien kaba phi ïohsngew, ngan kren ïa ka sha phi ha kane ka por. Lada phi ïaid ïa ka lynti jong ka jingeh, u Jisu u ong ïa kine ki kyntien, dei ma nga, wat sheptieng. Ko khun, dei ma nga, wat sheptieng. Ong ngan ym sheptieng. Na kata daw, haba kren ïa ka sur te ki sngewthuh da ki khmat, te namar ba sheptieng la pynmatlah. Hynrei ïa ka sur te ki sngewthuh ka dei ka sur jong u Kynrad. Amen. Na kata daw u Petros u ong, lada dei ma me, hukum ïa nga ba ngan ïaid. Phi? Na kata daw u Jisu u ong, wan. Tang da kata ka ktien, haba u ong wan, phi lada phi pynkohnguh ïa ka ktien ka jong u Trai, ka jingngeit. Bad haba wan ka jingngeit, wat ka jingatphylla ruh phin ïoh ban ïuh ïa ki. Phin ym ngam. Amen. Phin ym ngam, phin ïaid hajrong jong ka jingeh. Ym dei ka jingeh kin tyllep ïa phi. Hynrei phin ïaid hajrong jong ka jingeh. Lada phi pynkohnguh ïa ka ktien ka jong u Trai. Bad kaei kaba jia, u la ïaid. Ong u la ïaid. Bad haba u ïaid phi kata ruh u don jingngeit te. Na kata daw ba u don ïa ka jingngeit, u khlem don jingsheptieng, u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Ka jingsheptieng kam don shuh ha ka jingim jong u namar balei? Ba u kohnguh ïa ka sur kaba u Jisu u ong wan. Ngan ong ïa phi kane ka por, lada don na pdeng jong phi kiba sheptieng, ngan ym pynrem ïa phi, phi donkam ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka por khnang ba phin lait na ka jingsheptieng. Amen. Bad haba u mih na katu ka ïing lieng, mar syn mih nangto u la ïuh ha ka jingatphyllung. Bad ha kiba synran, kiwei pat ki synran ki ïohi. Phi, ki la phylla, tang ma ki kim nud ban mih na ïing lieng. Ka don ka jinghikai kaba khraw, tang ngam lap por. Amen. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, to ngin long kum u Petros. Praise the Lord. Wat leit hun tang ha ïing lieng, hynrei mih na ka ïing lieng ruh. Ka don ka por kaba ngin mih na ka ïing lieng ban leit sha ei, sha ka jingkhot ka jong U Trai. Ym dei sha wei pat, ym dei sha ka jingkwah jong ka doh, hynrei sha ka jingkhot ka jong U Trai. Bad haba phi leit, ym lei lei, nga kwah ban ong ïa phi, u Petros haba u leit, kane ka jingpynsheptieng, kane ka lyer kan ym ïeh ïa u. Phi, ka khlem ïeh. Na kata daw, u Petros kum u briew, u ïohsngew da ki shkor. Nga ngeit ma phi ruh ha ka jingïaid lynti ka don ka por phi ïohsngew da ki shkor, ni hei tu lai phi. Ha? Hei tu lai phi. Ka mon ong ka balang. Ka mon ong papun. Ka mon ong ka beipun. Ka mon ong ka bei. Ka mon ong tu kini. Phin ïohsngew. Ym dei tang kita ki sur kiba har rukom phin ïohsngew ban pynsheptieng ïa phi. Namar ba u pynsngew ïa kata ka sur. Phi tip kaei ba jia, u ngam jyllop. Ka jingsheptieng ka pynngam jyllop ïa ngi ha ka jinglong mynsiem. Amen. Ai nguh ïa U Blei ba u Petros u duwai rap. U khlem duwai, nga ong ïa phi, u Petros u khlem pynjrong ban duwai. Ki don ki jait briew kiba jrong, oh Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, nangta ki jait batai ïa ka bneng ïa ka khyndew. Nga kwah ïa phi, nai da duwai eh kumta. Duwai kaba long original, nai leh duplicate. Namar lada phi leh duplicate, phin ngam sha Trai. Long original. Shu ong ba ïarap, bad U Trai u wan ban ïarap. Bad haba u pynïeng pat u, u ïeng. Ong amen. Ong shisien ong ïaroh ïa U Trai. Ong ngan ym sheptieng. Ong shisien ong ngan ym sheptieng. Na kata daw nga kwah ban ong ïa phi, ki don ki jait lyer kiba pynshep, ki jait lyer kaba pynsheptieng ngi haba ngi pyrshang ban wan sha U Jisu. Katno ngut pdeng jong phi phi sngewthuh ïa kata? Ki don ki jait lyer kiba wan ban beh ban pynsheptieng ïa ngi ha kaba ngi pyrshang ban wan ban pynkohnguh ïa U Jisu ba ong, dei ma nga u wan. Haleluya. Na kata daw ka shong ha ka jingjied jong nga jong phi. Ka shong ha ka jingjied, namar ïa ka jingjied U Blei un ym lushia. Ka shong ha ka jingjied ka jong ngi. Na kata daw, lada ngi ur, lada ngi kyllon, haba ngi pynkohnguh, un rah ïa ngi, un ym ïeh noh noh. Namar ngi dei ki briew kiba bakla. Amen. Un ym pynrem ïa ngi ruh. Hynrei tang lada phi ong rap Trai, lada phi kum bakla ha ka jingim jong phi, tang ba phi ong rap Trai, u long la kloi ban rap ïa ka jingim jong nga jong phi. Ngin ai ka jingthap kti ïa U Jisu, ïa ka jingbha ka jong u. Amen. Ïa ka jingbha ka jong u. Na kata ka daw kane ka por, kane ka jingsheptieng, na kane ka introduction jong ka jingbatai jong nga ïa kane ka subject jong kane ka khubor, ka jingsheptieng ka nongshun jong phi wat phet, hynrei ïakhun. Bad nga ngeit skhem na kane ka introduction phi la sngewthuh ba ka jingsheptieng kan ym ïeh noh, kan bud dien man la ka por. Dei ne em? Dei ne em? Ka bud dien. Na kata da hok kane ka por, haba ka wan ban bud dien kan ïaleh ïa phi. Te ngan buh kane ka jingkylli, phi phin leh kumno? Baroh ngin kwah ban ïakhun. Ngin ym long kiba khaweit, ngin ym long kiba sheptieng. Hynrei ngi don ka jingngeit namar ka ktien ka jong U Trai. Ngin ïakhun. Bad mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kane ka por. Phi long ready? Namar lada phim ïakhun, ka jingsheptieng kan pynjot ïa phi. Lada phi shu ïeh sah kumto khlem da ïakhun, namar kan beh thong, kan ym ïeh. Te lada phim ïakhun, te kan leh beiñ ïa phi. Lada phim pyni doh ksah, te kan i beiñ. Teng teng hoi sne, hoi sndoi, hoi sa phi. Wow pynïui, to da wan leh exercise man la ka Monday de. Peit. Hoi. Jan kine ki khynnah samla te. Ha kine ki por to rap em kitu ki gym to ma. Ïoh pynheh doh ksah te. Dep dep phi leh te. Ïoh phi shu leh. Ha ïit tang ïa jingngeit dem ju leh phi hangtu. Leh teng teng jingngeit. Namar ba ka ïakhun, te phi leh em kam hi pynïoh se. Ham buh sha ka dong se ti doh ksah. Em hi ni. Haleluya. Bini bi. To mut kelak an ka jok ong. Te han pia duk ïa ksah. Ïaroh ïa U Trai, phi long ki khun kiba kordor ki jong U Blei. Lada phim ïakhun, kan pynjot, kan pynngam, kan pynlehraiñ, kan leh beiñ. Na ka daw phi hap ban ïakhun. To ngin pyni phi kane ka por kaba kumno ka jingïakhun ngin ïakhun. Nyngkong Timothy 6 lynnong dkhot kaba 12. To ïaleh ïa ka jingleh babha ka jingngeit. Ong ka ktien ka jong U Trai. To ïaleh ïa ka jingleh babha ka jingngeit. Ha ka ktien phareng, fight a good fight of faith. Heini sa sdang katu. Ha wan ka jingpynsheptieng ha ka jingim jong phi. Fight a good fight of faith. Ïaleh ïa ka jingleh babha ka jingngeit. Mut ïakhun. Dei, da ka jingleh babha ka jingngeit. Ong jingleh babha. Ong shisien ong jingleh babha. Plus jingngeit. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kata. Na kata daw, lada phi kwah ïa ka jingngeit, phi donkam ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban ïakhun ïa ka jingsheptieng kaba wan ban ïaleh ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Ai nguh ïa U Blei ba phi wan ha kane ka jaka ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phin ïoh ïa ka jingngeit, bad haba phi ïoh ïa ka jing, ym tang ïa ka jinghikai, hynrei phin ïoh ïa ka jingngeit, bad ba phin tip ban leh babha ryngkat bad kane ka jingngeit, khnang ba phin ïoh ïa ka jingjop. Ka jingsheptieng ka dei ka kyrteng kaba ar jong u Soitan. U Soitan, lada e byrtui u sei wi te wan, ka mut u sheptieng. Haba ong ka Baibl, wat ai jaka ïa u Soitan, ka mut wat ai jaka ïa ka jingsheptieng. Ha jingmut jingpyrkhat jong phi, nai ai jaka. Ha ka dohnud jong phi, nai ai jaka. Nai pdiang. Wat ai jaka ïa u Soitan, ong ka Baibl. Ong ngan ym ai jaka. Nga ïohi don shibun ki mynsiem kaba kordor. Namar ba ki ai jaka ki jynjar. Ani i kordit ïa ka jingim. Namar balei? Haba nga peit ba ki ai jaka ïa ka jingsheptieng te. Ai jaka ïa u Soitan, ai jaka ïa ka jingsheptieng, na kata daw kordit kata ka jingim. Ïur ai. Ïoh jingjynjar, ïoh jynjar, nalor wi jynjar, nalor wi chem jingeh, nang nang jur jingeh. Namar balei? Ba ai jaka ïa ka jingsheptieng. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, nai ai jaka. Lada ka mut ban rung ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ngin ïeng, ngin ym phet, hynrei ngin ïakhun. Amen. Lada phi phim ïakhun, kan rung. Automatic ka la ïoh jaka. Thymmai klam de. Wan da ïoh jaka kata, hei sap mih i positive beit, iba long positive, iba best beit kyntien na ka, hynrei pynban ha wa ïoh jaka te mih iwa negative beit, iwa mlong, iwa mlong, iwa moi. Nai ai jaka ïa u Soitan, nai ai jaka ïa ka jingsheptieng, ong ngan ym ai. Phi long ready ban ïakhun? Ïakhun bha, ym toh khum mala mala. Fight a good fight ka mut. Good fight ka mut, ym toh ko ïadat phi mala mala. Hap tip bha phi ki tactic. Neibhah ka jingsheptieng ka wan ka thuh ko ne wan u rap tlot phi. Ne te u dat ko ngang bak. Ha ka por mynshuwa nga leit karte. Nga dei briew ba leit karte. Te wat tieng nga mo. U don uwei u paralok ba nga ïa leit kai mo, leit karte. U nang bha te. I bang bha ka style jong u. I bang bha di u tbit da shisha. Ka la ta phi i bang bha. Nangta u don ruh ka met kaba heh. Te ha kawei ka sngi nga pyrkhat nga ong ngi la jen poi exam nga hap ban minot. Lada u nonghikai u pynngat bad utu briew te nga la duh ban duh bel. Shu neh sah kumjuh. Te na kata daw hap bha ban pynshitom. Man la ka sngi nga leit training, nga peit bha kino ki tactic jong u. Amen. Nga study bha. Nangta haba nga study, nga leit sha lum, nga leh kum u Jackie Chan. Phi tip Jackie Chan? Nga sngew, ngam peit shlur phi peit film. Okay? To. Nga pyrshang, nga hikai ki phah ki paralok, bam ïa ka kpa, bam ïa ka kjat, wang. Nga don jingtlot khyndiat ka kjat ruh, phah bam da ki sken ki siej, hangto la pra lut baroh, la saw lut, la mih snam. Sha kpoh ruh la mih snam. Phi tip. Nangta ha kawei ka sngi la jen exam, nga pyrkhat, nga ong, lada nga ngat bad une ruh ngan ym sheptieng. Namar man la ka sngi nga peit, it's the same style, same old style. Ngan ym ibeiñ, tang ba nga ha lade nga la tip, nga la sngewthuh ka dei kajuh beit ka style. Phi tip ka Soitan ka wan ïaleh ïa ngi, em style de da kawei te wan. Kajuh beit. To ne ym to ne? Kajuh beit. Kajuh beit. Mim kai tu ngam da wak. Bu chi skit na da dep. Amen. Ba em kane ka ktien jong U Blei ka hikai. Shibun ki tactic kam mano jok ïa u Soitan. Amen. Na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa ngi ka jingsneng, ka jinghikai, ka pynmyntoi ïa ngi. Te lym em ïa kane ka ktien jong U Blei te ong phi fight a good fight. Peit ïa ka Soitan shi peit na ter hi. Te ka mut ha ong fight a good fight ka mut hap duk ba phi pynshitom ïa lade re. U leh babha te hap man prepare bha phi man ka sngi, man ka por, man prepare phi. Phi tip wan man exam wan di ngat wote wei tor khat la di ngat wote. Shisien te ai don wa nga. E baki ka chidan. Sit hopos. Ne te mem de wan i leh u. Mem de tang wan u ha kata ka training leh. Tang wan class u leh mem de kut. Nga kwah ong phi kane ka por. Ju leh ha ka jingim jong nga phi. Lada em ka jingeh, e baki tang teng teng. Ana wan de ko she leh leh leh. Amen. Hallelujah. Ong ba nga ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw kane ka por. Phi dei ban ïaleh ka jingïaleh. Phi ong wat ai jaka ïa ka jingsheptieng. Lada ngi pyrthei, lada nga ai jaka ïa ka jingsheptieng te, ngan pep ma nga. Ngan pep ma nga. Hynrei nga sngewthuh don hi te ka jingsheptieng. Ban ïa face kum kine ki briew don hi jingsheptieng. Ngan ong ïa phi, lada phi leh katno katno ruh, lada ngi hikai katno katno ruh, teng teng ka wan hi ka jingsheptieng. Wat ha ngi ki shakri ki jong U Trai ruh ka wan hi ka jingsheptieng. Nga sngewtynnat u David, u David u khlem ai jaka khyndiat ruh. U face man la ka por ka jingsheptieng. Wan ka dngiem. Ka wan ka dngiem. Kum u briew phi sarai um sheptieng. Ne ji la be ka. Te ïa dat be mtom te. Kyrbe. Tang ju tip phi nym tip ne. wan da pyrchang phi u pynkohnguh wow shlur man la ka sngi, pyrchang phi wow shlur man ka sngi te, ym toh wow tieng. Lada ym ai jaka phi ka jingsheptieng, ïa u jia. Heipor wow tieng phi, ka dang tieng, kata nang shlur. Amen. Bad ka sngewtynnat bha, nga sngewtynnat ka jinglong u David, ïa dat u ka dngiem. Ka dngiem ka lon ka. Wan sa suiñ le. Wan le wan suiñ kyrhoh ka suiñ. Teng teng kyrhoh ka jingsheptieng ka jingim jong nga ïa phi. Ym toh ne. Kyrhoh ka suiñ mo de pyntieng ko. Sam kyrhoh ka dngiem than mie re ka kyrhoh wan le poh suiñ than de. Kyrhoh bha. Hynrei ka David un ym ai jaka ïa ka jingsheptieng. Khlem phet. Hynrei u ïakhun. Wan sa u Goliath. Pyntieng waroh, waroh ki ïong u Saul, ki sipai ki jong u, baroh ki khawei, ki tieng, ki sheptieng, rieh shi kyndong. Hynrei wan u briew u bym ju ai jaka ïa ka jingsheptieng. U ïa te u kop kat ïa u Blai ïong nga. Ngam sngewsuk sniew kop mi kat ïa u Blai ïong nga. Nga da jied ïa nga u pynem burom ïa u Blai, tam toh sa pynjah burom. Me u ka mon u pu em u ot sher, da me u hikai, da me u siklai. Nga u ïeng u ïaleh. Nga sngewtynnat bha. Face ïa ki problem. Nga kwah ba ong ïa phi kane ka por. Ka jingsheptieng ka dei ka nongshun jong phi. Wat phet! Hynrei ïakhun. Bad haba u ïakhun, u Blai u ai bor. Shisien kawang. Waroh da sap ka jingkieng atiar mem thaw de. Tip, da u expert bha. U sniper u expert bha kine ki sngi le. De u siat hei thnga. De, ne ba mem thaw de jingkieng atiar ko khia. Lada de mo tani khia ne le ta ke diang ne ta da sñiaw tang sñiaw ko le. Hynrei da ka jingngeit. Amen. San tylli ki maw u la jied. Hynrei tang da uwei u la kawang. Bad haba kawang da ka jingngeit. Smiling face te don ba David. Namar ki bym sheptieng te ki smiling. Lada wan ki jingeh katno katno ruh, nga kwah ïa phi ba phin ïaleh long smiling. Haba wan jingeh, smiling. Nai, kam nga te. Ri smiling. When you're smiling man insult li katu ki jingeh. Sñiaw indang. Amen. But when I try ko PTP, when I try, ju ong ki ha por ïaleh, nga kynmaw ba ha por lai training, ong ki ham ju try ha i khun. Lada try phi waroh mylliñ. I tactic jong phi sep ai multiply do not. Ym tip de phi. Ne te dong ham try. Nga kwah ong phi, phi ham try. Pyntry ka jingsheptieng. Pyntry. Smiling eh phi kam ni le. Ka da try ko. Wan da try ko. Mem tactic de phi. Amen. Hallelujah. Same old style. Ne te dong chika wang dat David. Mam ha tnga ka lon. Ha, wat sheptieng. Ka jingsheptieng ka dei ka nongshun jong phi. Wat phet. Hynrei ïaleh. Ha kawei ka sngi, Samson bad ka kmie u kpa jong u ki ïaleit sha kawei ka jaka. Bad hapdeng ka jingïaid lynti, lada phin pule na ka kitab Nongbishar, ha ka jingïaid lynti ka jong ki, wan uwei u sing ban kyrhoh. Bad haba u kyrhoh hapdeng lynti ba u thmu ban ïaid sha kawei ka jaka. Hynrei kaei kaba jia ong ka Baibl, une u Samson u khlem phet. Hynrei u shim bad u pynkad. Ong bad nga ong pynkad. Ong shisien ong pynkad. Ngan ong ïa phi kane ka por, ka long kajuh ïa ka jingim jong nga jong phi. Haba phi pyrshang ban ïaid lynti ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei, kan don beit kaban kyrhoh. Hynrei haba wan kaba kyrhoh, ka kamram ka jong phi ka dei, ym dei ban phet. Hynrei ban pynkad lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingrwai, ka jingïaroh ka jong nga jong phi. Pynkad bad ïaid shaphrang ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Na kata ka daw, haba u khlem ai jaka ïa ka jingsheptieng, u Samson ong ka Baibl, ha ka dkhot kaba 6, te u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan hiar da ka bor ha ka jingim ka jong u. Un ym wan hiar u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha u briew ba sheptieng, hynrei ha ba shlur. Lada phi khlem ai jaka ïa ka jingsheptieng, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ïoh jaka ha ka jingim ka jong phi. Ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei kan dap ha ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw wat ai jaka ïa ka jingsheptieng. Ong ïa nga kane ka ktien. Ong shisien, ong ïa nga kane ka ktien. Ba ha kane ka por kaba khatduh ngan pynkut noh da kaba ngin phai ha kane ka por. 2 Samuel. 2 Samuel, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 20. 2 Samuel, ka lynnong kaba 23, ka lynnong ba 23. Ktien ka jong U Trai ka ong, kane ka dei ka por ha kaba u David u jied ïa ki briew kiba kynsai ki jong u ban ai ïa ka burom. Bad lada phin pule ha kane ka por, na kane ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. Ha ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 20. To ngin pule. Poi uwei u briew uba kyrteng u Benaiah, ong Benaiah. Bad une u Benaiah, ong ka Baibl, u khun jong u Jehoiada, u khun jong u rangbah ba don bor ka Kabseel. Uba leh ïa ka kam kaba khraw, ong u leh ïa ka kam kaba khraw. To ngin peit uei u leh ïa ka kam ba khraw. Nyngkong, u la pynïap ïa arngut ki khun u Uriel na Moab. Kine ki dei ki briew kiba khraw, hynrei ym don ba nud ban ïaleh ïa ki, hynrei u Benaiah u la ïaleh bad u la pynïap ïa ki. U la hiar rung ruh bad u la pynïap ïa u sing hapoh ka thliew ha ka por hap ïor. Ong ha ka por hap ïor. U Benaiah u leit rung hapoh ka thliew bad u pynïap ïa u sing. Ong bad nga, ong u leit rung, u leit hiar shapoh ka thliew ban pynïap ïa u sing. Em ïoh nud leh em ni, ha? Dang duh ki ïoh. Ong ka Baibl u leit rung. Sa shisien. U leit hiar, ong leit hiar. Ha ka thliew. Ym toh ha ka krem ma, ong ka thliew. Ong shisien ong ka thliew. Phi Benaiah u dei u briew uba khraw, uba shlur. Lehse ha ka jingïaid lynti ka jong u, u la thait ïa ka jingkyrhuh jong une u sing. One day, u ong, nga ngan ym phet, hynrei ngan ïakhun. Haleluya. U ong ngan ïakhun. Namar dei une uba pynpep ïa nga ïa kaba ngan leit sha ka jaka kaba dei. Dei une uba wan ban kyrhuh man la ka por ha kaba nga thmu ban leh ïa kaba bha. Haleluya. Dei une namar lada ngam pynïap ïa u, shisien ka sngi un pynïap ïa nga ha khmat jong ki paidbah kiba bun. Kan long ka jinglehrain ïa nga. Na kata ka daw nga hap ban shim ïa ka rai ban ïakhun, ym ban phet. Nga kwah ban don kum kita ki Benaiah ha kane ka jaka. Haleluya. Phi tip u Benaiah u leh kumno? U mih na ïing, u leit ïakhun ïa une u sing. Bad une u sing ha ka por u dang kyrhuh bha, dang peit bha u Benaiah, kwah bha ban kynrup, lehse u dei u sing uba thngan. Kwah ban bam ïa u Benaiah. Hynrei pynban u Benaiah u dei u briew uba shlur. Na ka daw u shim ïa ka sienjam, ym ban phet, hynrei ban ïakhun, ong ban ïakhun. Ong ngin ym phet, hynrei ngin ïakhun. Bad ha ka por kaba ki dang, lehse ka dei ka ring mo ha kum kata ka por. Amen. U sing ruh u la peit bha ïa u Benaiah, kyndit kynsan u hap shapoh thliew. Ka por ïor, por ïor te ym tip phi te u em thliew. Te mo ka shi te mo te. Ïoh ka madan hi, tang wa hap u sing te shapoh thliew. Ma da nga da phi nai te dong i dep ka jitu. Hynrei da u chipeng hap u mem ong u bang hitu. Mem u i u leh. Hynrei ka u sngewtynnat hiar u shapoh thliew. Ïa dat u ha ba ïap. Teng teng i ha wa i khun ba. Em ka jait pynsheptieng i te ka wa pyntieng i ka wa pynphlop i te ha ka jingshakri Blai. Ym tip ki jingsheptieng ki u kam mon ki u wan ïaleh ha ka jingim jong phi tang em ki jingpynsheptieng ki ba kwah pynflop ïa phi ha ka jingshakri Blai. Ni te daw nga kwah ong ïa phi kane ka por. Ham hun te tang wa da ngam ki hapoh thlu ïoh phi da wiar ki katto katne sngi em te ong phi da biang. Da wan beh biang ïa phi. Ham hun te. Tad haduh ba kan da ïap. Kane te kane. Ka pynflop ïa ka jingim ïong nga. Ni te daw. Kane te kane. Nga ju leh kam te. Teng teng em katu ka jang ka kjut typhoid ka wan ha nga man ka snem. Nga sngew kam ka sing ka wan kyrhuh. Wan da wan ka phi pynthiah ka te stiaw stiaw. Da ngiah man ka snem. Da ïong tiaw, ar tiaw, tiaw, thait, ka met, ka phad, sngewthuh, sngewthaw. Leh pynrben ïa ki nep katno katno ruh sngew kumba thiah ha ka simen. Ym dei ka simen ba jem, ka simen ba eh. Amen. La thait. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi phi la thait ïa ka jait jingpang kaba wan ban kyrhuh ïa phi man la ka por. Ka la dei ïa ngi ba ngin hiar. Amen. Haleluya. Da ka jingngeit. Katkum ka ktien ka jong U Blei. Namar ngi don ka jingngeit. U Blei u ai ïa ngi ïa kane. Ngi don kata ka jingngeit ban ïa fight ïa ka good fight. Ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ban hiar. Tad haduh ba kan da ïam. U Benaiah u hiar shisyndon shapoh krem. Bad u ïakhun. Haduh ba une u sing u ïam. Bad u long u briew uba kordor. Haba peit ïa ka record. David ha shuwa ban kum u syiem. Shuwa ban pynkiew kyrdan ïa ki briew u peit ïa ka record. Bad haba u peit ïa ka record u lap ba u Benaiah u dei uwei na ki briew uba donkam bha ban pynkiew kyrdan ha ka ïing syiem. Ngan ong ïa phi kane ka por ngi shakri ïa u syiem ki syiem, u trai ki trai, U Blei halor baroh, uba shong ha ka khet. Bad u kwah ban kyntiew ïano re ïano. U kwah ban kyntiew ïa nga bad ïa phi. Ka shong ha ka jingjied jong nga jong phi kane ka por. Lada phi phet ïap, lada phi ïeh kumto, khlem da ïakhun, ngan ong ïa phi kane ka por, phin ym ïoh ïa ka jingpynkyntiew. Ki don kawei pa kawei ka records kaba ngi leh ha sla jong kane ka pyrthei. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Kaei kaba phi pyntreikam ïa ka, lada phi pyntreikam hok ïa ka da ka jingngeit, phi ïa fight ïa ka good fight ha ka jingim jong phi. Wat hapdeng jong ka jingpynsheptieng kaba khraw, hynrei phi ïakhun doh ïap doh im. Bad U Blei u tip ïa kata, u ïohi ïa ka dohnud ka jong phi. Un ym ïehnoh noh ïa phi. Lada u syiem David u kyntiew ïa u Benaiah, hato u syiem jong ngi, u syiem ki syiem, u trai ki trai, un ym kyntiew ïa ka jingim jong nga jong phi? Katno ngut na pdeng jong phi phi kwah ïa ka jingpynkyntiew ha ka jinglong mynsiem, ba phi kin kiew kyrdan na kawei ka level sha kawei ka level? Kane ka dei ka ktien na bynta jong phi. Haba wan ka jingsheptieng, ka dei ka nongshun jong phi. Wat phet, hynrei ïakhun. Ngin ai ka jingthap kti sha U Trai. U Blei un ïoh ïa ka burom.